Ladau Blei upelong ye pi ban yai up. Kadon bait ke Jingthmu na kabenta Jong pi. Barbor kadon bait kadau. Bait bha habau Blei upelong ye pi ban yai up. Uai ro ye pi kalat ban teipat ye ka jinghet. Bat ban ngam jeleu ha ka ktin Jong u. Ho oi kamlong ka basuk yengi ban shoe up. Henry ngim dei bat ban kenran din la ne ban kenyo ye kita ki Jingthmu ki Jong Blei na ka benta jongi kai ka bak ktin Jong Blei ka nau izaya la nong ba sau phun khot ka balai phawei ka ba ong ni Henry kita ki ba up khmi yau try kin pan thmai bor bat kin her si jrong da ki thabniang kum ki pukuni kin mare bat kin om sngaw lwai kin yai ba kin om sngaw thai ngin up ye ki Jingthmu ki Jong Blei leng ba ki jing duai ngim dai ban kan ran din tang namar bau Blei jubab ye ki jing duai ki jongi ha ki kenta lane ha ki sngi ki bangi duai lada utrai jubab ye barok ki jing duai jongi kumno te ngin la ban Shaniah hu kumno te ngin san ha ka jingai bat kumno ro ngin nang ban sngongu ye ki jing le bha bat ye ki jing jubab ki Jong utrai dai na kata kadau bau Blei udah simpor ban jubab ikijing duai jongi sibon nangi ni syam jing haba bon kiliang kato kat nei nangi ni kandok mau siang namar bangim don ke jing yai sya ban yai up ya ki kam ke Jong Blei Henry ni dai pat ban long ke ba jemno ki ba shida ki ba yai sya ki ba la ban Shaniah ki ba dap de ke jingai ban ong try nga up ya ka por Jong mi ngan up ya mi try ka jing kan tu ya ki ba ngai baro ka long kum ni ka don ka bor ha ka jing duai shakiriu ngai ki ba syam ka jing ki ba syam lanot duai shakiriu ngai ki ba don hap deng ka jing ya le jong ka jing im sedang ban duai shakiriu ngai ki ba syam ya la de bakila syak kan tai bat syak nyau ben bat syak knyot ben sedang ban duai namar ka don ka bor ha ka jing duai Blei uwan lane Blei ujubab ye ki jing duai ha ki kenta ke ba dom tam jong ka jing im jongi ai ba kan ni ka khot kan pen kan mau ye pi na ka city jong apostol Paul se Jacob na ka lanong ka basan na ka khot ka ba khat lai ka ba ongkum ni la da don no ro uba syak sitom hap deng Jong pi to duai la da no ro uba sngo komen to yero la da don no ro hap deng Jong pi uba pang uba kreu to khot ni kitamen basan jong ka balang bakin duai na ka benta Jong u hang ning sngo tho shai ba ka tin ka Jong Blei ka ye tho ba ka don ka bor ka jing duai ban ngi dai ban long ki ba klan ki jing duai ban ngim dai ban kan ran din habau Blei jubab ki jing duai ki Jong namar ngindai ban nang ban Shaniah ye ka por ka Jong Blei kumba ka tin ka Jong Blei ka ona ki Thessalonian ka lanong basan na khot ka pakhan yau ka ba ong kum ni duai kham da pot kumta mangi kum ki riu ngai ki Jong Blei ni dai ban nang ban duai khlem da pot la dangi kemen ni duai la dang sngo si ni duai ni dai ban duai habaro ki jing syam jong ka jing im jongi ban ngi dai ro ban long ki banang ban sngongo yau Blei ha ka no ka rukom lani ha ka no ka jing cha ha ka jing im jongi namar ka jing pen ya ki ka Jong Blei ka long na ka benta ka jing pha ka jongi bat ka long na ka benta ka burom ka Jong u ka ngai leng ba ki ni ki kentin ki ba khandiat ha ka ni ka sngi Blei unda kar khu na ka benta ka jing im ka Jong pi baro ka basngap ye kane ka video bat Blei yai the kar hai ye ka jing ke Jong u hap deng Jong pi bat unda ai pi ka jing kar khu kar do ka jing koi ka jing khia kar khu pendap pi barok ke liang namar Blei syam labo ing se sla jong ka perthei klem da kar khu yangi namar ngilong usok jong ka jing kar khu ka Jong Blei bat dai leng ba ki jing kar khu ki Jong u bangi long bat ngi im kum bangi long menta na ka benta ka burom ka Jong u amen.